Yem kolong ba ngila shwai jimut ba ngidei ban penkala kerteng no ya kani ka khana para sa kerteng ka kentin kasi pin ma teng teng ngiya kran yupur usa no ka kerteng ngala de lupa da kerteng barjela te ka ba bang ngin kam trai ya ketika jaga na kata kata no kalian ngajungi yang ba aino da kentin kasi ya kani khana para nang ba kan scam kata ka jing long nong kenti ka jongi ya na ka jong ya lo jong pu sam banda hak ba de ba kani ka benta ka ba pada ila ada kong bagi sa ai de ka jing ko sa siam bat ila kapat ba le sila da dan ka nong suggestion ka kerteng ka kuno ngi ai na ngi saya perkat ka le ka jongi rung bat ngi ai jimut i pai baru la dan pai ba ki kam tip ya ka tan rai ki ba nadu pulang koman ga simpu ai ne jika kamtam kiri temen kiri orang ba ila ban approach dengan council ban ai jimut du da kan nanti ba kani ka